Parlok ngapediang subhai pi baro sya kane ka channel chonga. Ka video mata kasingi ngan wara ya ka story chong u APJ Abdul Kalam. Parlok ladon kawe ka chnong rit ka ba kerteng ka Rameshwaram. Kabala hab ha ka chela Tamil Nadu ha ka ba ya ka ta ka chnong la ker saudong da ka ching pholo chong ko umduriau ka ba kerteng ka Bay of Bengal. Te ha ka ta ka chnong Rameshwaram la kha ya wei ukhna rit ha ka khasan tarik October chong usnem khakhnai spa lai phuwei ubadei uban long usayantis ubastat bha ha ka ri India barok ka wei. Kakerteng cho uta ukhna udei u Abul Pakir Jainul Labdin Abdul Kalam. Te kumta ha ka perthai barok ka wei la tip kum u APJ Abdul Kalam. Te ha ka por ba udang rit udei ukhna oba kham la rany hanrei udon pat ya ka ching thmu ka bayar bat ka ching posneo ka ba phla. Ka yeng ka sem chung u kam dei ka bayo bakon. Ukpa chung u kerteng u Jainul Labdin ubadei unong king leng bat ubadon ru la ka leng la chong ha ka ba uchu ka mai tang da ka ba shuking leng. Kakame chung u pat kerteng ka Asyama kabadei ka breu ka ba bha man sem bat ka bala chu basa chembam ru ya kino ki breu ki bala thangan ki bala awan ha ka khardop yeng chong ka yeng chung ki ka dei ka barin bat ki chingpam ching di ru ki long ki ba simple hanrei ka man sem chung ki ban ka dap da ka ching sabun bat ka ching kluoj man sem. Te kum ukhna rit u APJ Abdul Kalam uchu ej bat uchu sutanat bha ban pechkai sya sun beneng kham tam ha ka por man met ba shai ki klor ban pechkai da ka ba shu thia landang ya ka ching thaba phrnai chong ki klor ha sun beneng bat uchu kli ru holiday ba hado ka nok chi chngai chong ka sun beneng hato ngala ne e man poi bat ban kata ya ka te hak por masingi pan uchu pechkai ya ki sim ki beher cha sun da ka ching kemen bat ula lengo ru ba hado kanu kisim kila ban kenting sya cerong ba kumta kita kicing hui chung u kila pendap ya kicing mut ching perkhat chung u da kicing sngau phla bat kicing kwa tip ba ha kanu karukom kala benlong kumta ban pen ulong ya kata kicing kwa bat kicing angnut chung u APJ Abdul Kalam wala ulong tang ukhna ru hanrei ula yarap lang ya kaya ngasem da ka ba shulai de terwa de kot khobor keleng ki chaka ha ka por man step shuwa ban lech school khnang benyo pisah kumta man la ka step da ka bicycle rengkat ka song kot khobor ula lech bala de kot khobor kaching posneo chung u ka de ya ka aeroplane bat ki rocket mau udai ubaduk ha ka pisah hanrei ubarus pak pat ha kacing mudur. Te hapok school u APJ Abdul Kalam u ye ej bat u de chimut bha bat u wei unong hikai u bala hikai u ba kerteng u Sivasu Brahmanya liyer. Uta unong hikai u dei uba strik bha hanrei u dei pat uba ej khna bat uba hikai bha ya ki khna. Te ha ka wei ka chenmet uta unong hikai ula ilam kai ya u APJ Abdul Kalam sya ka wei ka rod duriau. Hang ta baro arngut kila ya jeng ban pechkai ya ki simle ki bahir sngau bha hasla kumta uta uno hikai ula kata ya ka terpeng chung u APJ Abdul Kalam bat ula ong artat ba Abdul pilai i ya ki tai ki sim ki bahir te ha ka wei ka sngi da ka ching yarap chung ka sayan piru pila ban hikai kumno ban her syasun amde da ki thamniang hanrei da ka khle chung phi bat da ka ching start chung phi kumta kita ki kentian chung uta uno hikai kelak pengkelai ya kacing im chung u Abdul Kalam bat nadu kata kasngi ula ong ba ngan pule sayan ngan saher amdei kum kisim hanrei kum unong shina ya ka mission ka bahir kumta haden bola pendep ya ka school chung u ha Ramana Thapuram mu ula pule physics ha Saint Joseph College ha Tiruchirappalli hanrei kam siam chung upat kam sngau hun namar ba ula kwa palat ban hikai her kumta ula let join ha Madras Institute of Technology MIT ban pule aerospace engineering te hang ta ha MIT u profesor u ba hikai u ula yu i ya kata ka ching nep khle chung u kumta ula pha le project yu Abdul Kalam te kumta ha ka wei ka sngi haba u Abdul Kalam ula slem bat ula simpor bha ban pendep ya kata ka purcheng uta uno hikai chung ula dom bha yu bat ulong artat ba pidei ban pendep no ya kane ka purcheng
hapo gilai sengi lemda kumta pinsado no yaka scholarship jongpi kumta u Abdul Kalam ula tresh tom sengi lebat men klem chong thai chu te hak sengi ka balai kumba ula thmu ula la shisha ban pendep yakata ka project syapang ka aircraft te kata ka ching persang chung u kala ai chi kai u syapang ka bor jong ka ching tresh tom bat ka ching ka ngo te haden kata ka ching yok kardan chung u lane ka graduation u APJ Abdul Kalam ula posneo ban yok long pilot ha Indian Air Force kumta mau ula let tab application ha Indian Air Force hanrei haba ula pendai ya kata ka ching la test chung u mau ula sya kan tai no namar bala sya jet tang prangut ki breu ha ka ba mau udai uba khandai kumta u Abdul Kalam ula sangsi bha hanrei kan sip chung u pat kadon syak away pat kalanti namata chung u kumta ula let join no ha ka Defense Research and Development Organization lane ka DRDO benlong kum usayantis te haden kata ula kan riak no syaka Indian Space Research Organization ISRO bat hangta ka cingthrang chu uban poi sasun kala urlong sisha te hangta ha ISRO u APJ Abdul Kalam rengkat ka tim chung u kila shna ya we usatelat launch vehicle SLV-3 ubadei uban kong ha India kumta ha usnam khakhandai spa prapeu u roket ubakit ya usatelat da kacing job ula lejbo ya u rohini satelit syaka orbin hangta kari India brok away kila thapkti da kacing kemen te u APJ Abdul Kalam ude tang ukna red uba sude kot khobor hanrei mata ula irap ya ke India ban poi syaki klur hanrei ka story chung u kam sange tang hangta u APJ Abdul Kalam ula lej phai biang syaka DRDO lane ka Defense Research and Development Organization bad ula long nong yalam yaki project namata banchna yaki missile ki ba khlan bor bha kum u akni prithvi akash nak bad utrishul te nado kata ya u APJ Abdul Kalam la sin kerteng da u missile man of India lengba kaching penmi chung u yaki taki missile ki ba khlan bor te amdai tang ba ula shna ya kita ki mission hanrei ula pelong ru ya kari India kum kari kabala khlan bor bha nalade kumta ha usnam khakhnai spa khandai phupra u APJ Abdul Kalam ula tes ya u nuclear ha Pokhran 2 jong ka state Rajasthan bat kala long ka kam ka bacham bat la pelong ru ya ka India kari ka ba khlan bor bha kumta kiri ka perthei borok sodong kila tip bat kila burom bha ya ka India kham tam ya u APJ Abdul Kalam wala u APJ Abdul Kalam ula long ubreu ubak success baha ha kaching im chung u bat ubala pau nam bha hanrei mo u udang sa hi ka chu kaching long singaurit bat chu singau kraw yalade bat u phong ru da ki chan ki ba kham dunador bat chu kwa ban thet ya ki ki ba rem dor bat u im da kaching im sisur sidur kumta kata kaching surit bat kaching jamnuat chung u kalap pelong ya ki breu borok sodong kari India bakin iej bat ban chania bha ya u te haus nam ar char ar ka India kala jet yu belong u presiden uba khadwei chongkri India te haba u APJ Abdul Kalam ula rung ha Rashtrapati Bhawan kabdei ka chaka sa be internat chong u presiden mu ula dap da kaching kemen bat kaching sneu ya bor mu ula invited yaki khana ula ai chingkran ai mesiam ru yaki samla pule bat ula ai mesiam ru yaki breu borok ki balawan pan yakendu badu kumta ki breu borok kim khen yu ba udei unong yalam hanrei ki sneu bat ki khen yu kum u parlong nak takadaw la itho yu kum u people's president te house nam archar nyau u APJ Abdul Kalam ula song thai no na ka chinglong president hanrei wala ula pendai ya ka tem sans nam kum u president ru hanrei mo chu song thai ula phai shaki jinghikai bat ula lech saudong kari India namata banya kendo yaki samla pule te kat seba ula lech ula ra ya ka chu ka message ka bong ba Posneo ki ching posneo ki pan kala shaki chingmut ching perkhan bat ki chingmut ching perkhat pan ka pan mi ya ka ching yale mo ula chu pan kamaru ya ki khana samla pule ba compare lada kilawan na kalong yeng ka baduk hanrei ki dei bandon ya ka ching posneo ka bakrau ha ka ching im chungki bat da kum noru bakin tre sitom namata boyo priang yak ching job ha ka ching im chungki
te kumta ki por ki yaj bat kisnem ki telun haka arpunyo tarik Julai jong usnem arjar khasan u Dr. APJ Abdul Kalam ul awan cha Shillong namata ban ai jingkren ai masiam yaki khanna samla pule ha IIM Shillong te haka por kumpa hanreu lai pusan minute kat ba udang yang halos te chuban ai jingkren da ka ching ien sendat ula khe pangno bad ula kalon no hangta kumta marmar la pangkit no yu Shabithani hospital bad direct la lejbo ha ICU hanrei ula khlat no ha kapor hanyo sau pusan minute ha karta bal odon prapusau snem karta chung u kumta mo ula khlat no ha ka ching thrang palat ban ai masiam yaki samla pule te yakamet chung u la lejbo no sha kashnong chung u hi Karameshwaram te kumta ukhna ret manswa uba chusu tanat baha ban petkai yaki khilur menta ula don lang rangkat batki kumta prolog kasturi chung u APJ Abdul Kalam kam dei tang chapang kaching start sayan kaching penmi misai bat kaching long presiden hanrei kadei kasturi kaba ula don ya kaching posneo bat ubala pengkelaru ya kaching posneo chung u sya kaching sisa da kaching tre sitom te takane hi prolog kasturi chapang u APJ Abdul Kalam singapha share like bat subscribe ya kane channel chonga khublei sibun